lem ha kan kapor bat kuntung ai kebreru ya ki khun kha khun man ki chungi lawan ban lawan hane ban snowlem ya kan ka service ka ba la pendep mentas ngi ya kamet basa jong ini i kun samla jong ka jet bin reu i ba la ngat ha ka tang suloi jong ki sipai BSF ding snow ban pen pau ka jing skusi ka bejur la kaliang jong i ka sen H&M i borok kawai tam nagi ka luar mingi circle di pen pau jing skusi ka bakrau bangi ladu yo wei udkhot jong ka jet bin reu te abede bat kade ka jing jia ngis ngau ban penram jur ya kini ki BSF. They come from a different part of India to kill our people, our innocent people, to kill our poor people. We condemn, but now we still waiting for justice. We semua benong ban penpau ke jeng skusi ke bejur, but ni demand ru ya ka defense ministry ba kan siam ka responsibility habede bat kane ke jingjia kapala long ka encounter namata kini ki produk prasnam ki jongi ki langat ha tang suloi jong kini ki border security force bala wan naki state baper ba wan yada kumita ki nong yada ya gari ba jai benreu jong gari India hi borok kawai hendrai ki lalong penban kita kenong sim kabu bat ki nong penyap breu ki ba penyap ya ki produk prasnam jongi ki badai ki breu pai ba ki badai ki nong balai ba pli ki badai ki baduk ki basuk ba pli gisngo ben peram jur ya kane ka jingle jong ini ki BSF ki bala sim kabu hadu kan ni bat nang ni sakmat nginum wa syu bantang yo i kum kini ki AK bat ni demand ru ya ka Home Ministry ba kadai ban le bat kadai ban weng kam sundon ya kini ki jaj breu ki badon ki ba pinthok bria ru ya ka border security force hi borok ka wei gari India kala pin Vietnam si kadai lakum nuro nakaliang jong ka Home Ministry nakaliang jong ka Defense Ministry kadai ban sim kalat ka kabu ba kadai ban weng kam si sundon ya kini ki jaj breu kadai ban terminate si mardor ya ki tang kini ki kentin ngasngau ban ong ba nakaliang ka sarkar jelaru nakaliang ba prestun tin song ru badai ru haju kapor Home Minister udai ban sim khia mardor habidai bat kedai ka kam blai sibun nani sakpat aba ngiu kum kini ki jingjia ki jia haman li ki jaka umdai tang ha kanai ka border dauki ru ndai ngiu ki jia hakwi kwe ru ki jaka te hukum kaseng hing isngau ban penpau ka jing penram jur ya kini ki breu nang ni sakpat ngila ban budden ban ngin sim ki senjam ki ba kham ting abede bat kini ki jingjia bat nginum ailat hiru kaseng bat kini ki jingjia kedang jia nang ni sakpat bat lakum nuru ngindai ban khanglat bat ngidai ban penkongu ya ka sarkar ba kadai ban sim khia bat kadai ban sim kinuk senjam ba kum kini ki jingjia kinum jia syu nang ni sakpat